Kanigari ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phiri Mary Nonganti walang. Kimat ki bakong sanjang ka khubor matakastem. Penbina ka sarkar Meghalaya ban penduna bai school da sanpho na ka shispa habaro ki school bajuyo jingherap na ka sarkar na ka benta laibnai. Kiu ka jingdan jong ki bayo pang COVID-19 syaka laib khandai ngot ha ka jila Meghalaya hadian bala yo pang biang sa laingot ki bawan pai na Delhi bat Uttarakhand. Pliulat ka Meghalaya utathagatha roy ya karansan shakri online Haramakrishna Mission Vivekananda Cultural Center Shillong. Ki khubor ki babniya. Ha Meghalaya ka sarkar jila minhnin kasi kala rai ban penduna ya ka bai school da sanpho na ka shispa ha baro ki school ki bajiyo ajingerap na ka sarkar ki bala tipkum ki government aided deficit but deficit pattern. Usambut menteri orang ba ka jalla ba preston tensong ulai thu ba ka ni ka jing penduna bai school kan dei na ka benta lai benai kata na ka benta ubenai yayong jemang bat jeliu ulai thuru ba kanam dan ka jing penduna bai school ha ki school ba penyat da ki riushment henrei ki nong penyat school kimla satia ban pani ki wei pat ki jing siu lat no tang ka bai school haka joko por ulo ong ba katanat puli puthi kandang ya kren ba kinong penya jong ki school shimen ba kiru lakumno ki deben penduna ya ka bai school da sanpho na ka shispa ha ki tei ki lai benai katanat puli puthi kan sapan mi da ka jing penbena ha ka bai dei bat kane ka sarkar Assam kala mapno ya ki admission fees ha ki school sarkar na ka benta usnem aji kai 8000 arpho wei na ka benta baro ki khana school Lapan benaya ka ni da umenteri katanat puli puthi ka sarkar Assam Himanta Biswa Sarma minhnin ka singi ha Guwahati. Habai kiran bat ka All India Radio mission director jong ka Samagra Siksha Assam ubi Kalyan Chakravarti uloong ba palat rew lakngot ki khana school kin sayo jimuntoy shibon na kani ka rai bala shimda ka sarkar. Ulai thuru ba menta ka sarkar kadang penkre biang ya ka SOP lani ka standard operating procedure ha shwawan ple biang ya ki school ha ka jilla. Uong ba ya ka rai an sa shimtang andala yo ya ka jing menjur na ki bor ki badai khmi. Ulong ru ba ki online classes kindang bateng hikum ju tat hadu banda yo ple ki school bat ki wei ki jaka ai jing hikai. Ha Meghalaya lalap sa laingut ki briu ki bala yo ya ka jingpang COVID-19 ka bala ra ya ka jingkempang jong ki briu ha ka ni ka jilla sha ka lai pukhandai ngut. Umenteri rang ba ka Meghalaya konrat ki sangma uyathu ba ki tei ki laingut ki dei ki balong trai na Jowai West Giant Hills District bat ki dei ki ba wan pai na Delhi bat Uttarakhand. Ki berang dan yu kanyang jingpang mata ha Meghalaya ki long arpusan ngut bat khalai ngut ki wei pat ki lakot na ka tei ka jingpang. Ha Mizoram sa prangut ki briu ki bethamai ki la yo khanyang jingpang corona ha katei ka jilla bat menta ha baro ki don saufu arngut ki briu ki bala yo pang COVID-19 ka khubor bala yo na katanat jong ka kot ka khya ha Mizoram ka ong ban ki arspa sau teli ki nongmuna bala de phates minnin ka sngi prangut la shem ba ki la yo khanyang jingpang la shem ba sangut ki kinthei bat laingut ki shinrang ki la yo COVID-19 positive ha ka jing test ha Zoram Medical College ZMC Umenteri ramba ka Mizoram uzuram thanga ula pelongi ka jingelang ka bakirki bat ki officer jong katanat ka kot ka khya ki nongelam jong ki balang kristan ki seng bhalang ba pher bat ki wei ki menteri sarkar ban ya wat lat kumno banyada na ka jing saphriang jong ka khlam ha Arunachal Pradesh ki briu ki bala yo pang COVID-19 baro ki don san phunyaw ngut hadien bala lapsa nreungut ki COVID-19 positive minnin ka sngi ha Sikkim ni ki prangut ki briu ki bala yo khanyang jing pang corona sangut ki la yo ka jingkot ka bapura bat ka jingdon jong ki ba pang COVID-19 ha ka te ka jilla manta ki don tang sangut ha Manipur ka jingdon jong ki briu ki bala kempang COVID-19 ka la kieu sha ka arspa nyofu arngut minnin ka sngi ar pasautli ki kies ki bethamai la lap na ki test ki bala le ha RIMS bat life khandai tli ha JNIMS baro ki bala yo khanyang jingpang ki dei ki bawan phai na shabar jilla kinong pang ki bethamai ki dei ki bana Bishanpur district bat Kakching district ndung hut ki wei pat ki lalat na ka jing sha sumar na covid care jong ka RIMS hadien ba ki la yo ya ka jing ko jingkhya Ha Nagaland kila don sangut ki briwe ki bala shemba kila yo khanyang jingpang corona minnin ka sngi na pedeng ki sangut laingut ki dei ki bawan pai na Gurgaon but arngut ki wei pat ki dei ki bawan na Chennai
Ha Nagaland menta ki don shispa ar phulai ngut ki briu ki bala tikna ba ki yo kempang COVID-19. Shispa khasan ngut ki dei ki badang don yo khnyang jingpang bat prangut ki wepat ki lakon. Menteri Bapet ia katana jong kokot kya Nagaland upang new pom ha ka kruak khubor jong u la pentip bana ka jingpha tes ar spa ar photeli ki nomuna la shem ba sanut ki briu ki la yo khnyang jingpang. Arngut ki ba na Dimapur Quarantine Center bat laingut ki pat ki dei ki ba na Kohima Quarantine Center. Kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong. Ulat ke Jila Meghalaya Tathagatha Roy ula play ya karansan online Ramakrishna Mission Vivekananda Cultural Center Police Bazar Mintnin Kasngi. Ha ka jingkiran jung ulat uloong ba ka Ramakrishna Vivekananda Cultural Center kadai ka wayne ki ba khamaddo ban penyat bat penklan ye ki program IG hi kai ba per ha ka tre ka ta daga lat online. Ula banrap susu da ka boong ba Swami Vivekananda udai ba thrang ban penpriang ye ka jing IG hi kai ha ka tre ka ta khanang ba ki briu kin dub la ban yeng halai ki jong ki kijan. Katai ke jaka ai jing hi kai kala la shisha ban ai ki jing hi kai ki ba kodor se ki samla jong kani ka than. Khanang banyok kersan khambha ki samla ha kani ka por ka bakhim katai ka center kala shime ka rai ban bo ya ka online counseling career. Ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC bat us aim ke hima mlem ki menjur ban pleno kattu kani ki benta jong ka yodo bat kila da pha ru ka jing terwa sha ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District. U Chief Executive Member CEM jongka KHADC uba Tita Starwell Khan minnin kasngi uong baka sorkar kan sakhot yakran biang ya ka KHADC bat us e melim hashwa ban shimi karai ka bakhaddo ha ka bayde baka jingpli ya ka yodo uong bakila ai jingmot ban pleshwa tang kattu kani ki benta jongka yodo bat kilai perkhadru ban pleshwa tangi ki basa ki badon kam kerki ya ki mar ki ba kum ki jhur ba ki so ki bala banyo na shabar jo ka yodu andang khang shwa ha Meghalaya hadian belapan sange palat arbanai minnin ka sngi la sedang biang ya ka ji khun examine ha ki subject ki barang sa ha ka HSSLC ha ki center ki ba pher ki belabu ha ka leng ka jila la penlong ya ka jing tho examine ha ka subject statistics minnin ka sngi da ka ba bot perking ru ki kendon penbiang jing da kat kum bala yo jing patha na ka sarkar menta ka sngi ki samla puli ki nya khun ha ka physical education bat ka western music bat ka subject ka ba khaddo ka dei ka mathematics ya ka bala bo ban penlong la shai ka sngi ka Shillong College ka badai ka wayne ki examination center kala sakhi ka jingwan jang ki nongi khun examine shispa na ka shispa nakaliang ju ki samla puli kila penpau ya ka jingmen ba ka jingsngau hun ba khaddo kila yo ban pendep ya ka jing khun examine HSSLC Katanat Horticulture but Agriculture West Khasi Hills ringkat bagi start shimpang ki bana ICAR ki bakanthop yo Dr. Dandi Patra entomology scientist but u Amitabha Dalai ki la shim khia ban puliwat banyak ya ka jingwan jong ki spa hajar teli ki puj ki bala pendo ya kumbasan hajar hektar ka jaga rep sensar but ki ting kan hanong thamai tinghor ka badan ha West Khasi Hills District District Agriculture Officer ba PN Walang ba District Horticulture Officer W Marbanyang kila pha ya ka kaipat jong ka jingjurip sha Deputy Commissioner West Khasi Hills ba sha Principal Secretary jong ka tanat ki kamrep kamriang ye ki nong muna bala yo ni ki laboratory ha ka bay day bat ka judge ka kenja jong ki te ki put la pha sha ka Central Integrated Pest Management Center CIPMC ba sha ki start sayan ki badan ha ICAR na ka panta ka jing puli wat pnya ha Assam la pli ki jaka mani blai ki hotel bar ki yeng de jing de na do min nin ka singi ka sarkar ka da pensngau ki kendon trekam ki beperking ha ka bai de ba kani ka sarkar Assam kan sa sedang biang ya ki jing jurip ki shnong ki thaw ki than nong kendong bante la kam ya ki jing sa phriang jong khnyang jing pang corona ha ki jaka mani blai la ai jing mit ba ki la banyalum tang ar phongot ki briu ha ka shikenta Kattu kani ka khubor kala kut bakala wan shapi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ha ka por phrabaje nginya so baga Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tien Hindi ban pen bod ka khubor phareng ka por phrashiteng kani ka All India Radio Shillong so bhawan abanta ki khubor na Delhi